Mynba U Jisu u leit rung sha Jerusalem ha ka kada, u leit rung ban rung kum u syiem uba la jop, ym dei da ka jingïaleh thma, ym dei da ka jingïaumsnam. U jop da ka jingsuk, wanrah ïa ka jingsuk kaba shisha. Kata ka dei u syiem wan rung shapoh Jerusalem da u kada ban ïathuh ba u khlem wan ban ïaleh thma, u wan ban ai ïa ka jingsuk, u wan ban ai ïa ka jingsuk. Phi, kane ka dei kaba phylla tam eh. U wan rung kum u syiem jong ka jingsuk. Wanrah ïa ka jingsuk, para bangeit. Te ka daw haba phi don ïa U Trai Jisu ha ka dohnud, dei, wat lada ngi don ka jingpang, wat lada ngi don ka jingeh, wat lada ngi don ka jingïaleh, ka jingtynjuh, ka don ka jingsuk. Namar kane ka jingsuk kaba U Trai u ai kam dei ka jingsuk tang ban ïaleh ïa ka thma, ka dei ka jingsuk hapdeng jong ka thma. U Trai uba ngi shakri, U Blei uba ngi shakri, u dei U Blei uba dap da ka jingïeit shisha. Ha ka por kaba ngi long ki bym don jingkyrmen shuh, ha katkum kata ka por, ha ka ïa kaba biang, U Blei u la phah ïa U Khun jong U Jisu Khrist ban ïap na ka bynta ki pop ki jong ngi. Uta u dei U Trai uba ma nga bad ma phi ngi shakri. Shuwa ba ngin ïaleh sha kane ka bynta, nga kwah ban wanrah ïa iwei i jingïathuhkhana iban ïarap ïa ka jingpyrkhat ka jong nga bad jong phi, ban ai mynsiem shuh shuh ruh ïa ngi ïa kane ka jingim Khristan kaba ngi don. Ha kawei ka por la don uwei u nongïalap ktien Blei. Nongïalap ktien Blei. Ba long ba une u shakri jong U Blei ba ïalap ïa ka ktien ka jong U Blei ha kawei ka sngi, hadien ba la dep ban ïasam ïa ka ktien ka jong U Blei na ka pulpit kaba kum kane kaba nga ïeng. Te hadien ba la dep ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei, bad la don, la ong ba hadien ba la dep ïa ka jingkren ka jong u, ka la wan kawei ka longkmie. Bad kane ka longkmie ka la ong ïa une u shakri jong U Blei, ba ka la ong ïa u, sa wan sha ïing ban buh jingduwai lem ïa u kurim jong nga, namar u don hapdeng ka jingpang kaba ha tmier jong ka jingïap. U don hapdeng ka jingpang cancer ha tmier jong ka jingïap, ong kata ka tnga. Namar ba ka don u tnga jong ka u don hapdeng jong ka jingshitom kaba jur. Te kaei kaba jia, la ong ba une u shakri jong U Blei, ynda ba la dep kumta, la dep ïa ka jingkren ka jong u, la wai ka jingïaseng, la leit sha ïing. La ïa duwai hangta ba kata ka ïing ka sem bad ki khun ki kti bad ka kurim ka jong une u briew uba long uwei na pdeng ki shakri jong U Blei. Ba long ba hadien nangta, la ong ba hadien ba la dep ban duwai, hadien ba la dep ban ïaslok ïa ka ktien ka jong U Blei, une u shakri jong U Blei u la leit phai noh sha la ka jong ka ïing ka jong u. Hadien kumba katto tylli ki sngi, kumba lai tylli saw tylli ki sngi ki la ïaid, kane ka la poi ka phone call ïa une u briew shakri jong U Blei. Da la poi ka phone call, la rah ïa kata ka phone call, ba la ïohi ba ka dei ka jingphone jong kane ka briew kaba la kyrpad ïa u ban duwai na ka bynta u kurim jong ka ba don hapdeng ka jingpang cancer ha tmier ka jingïap. Bad kumta hadien ba u la ïoh ïa kane ka phone call, u la khmih lynti ba lehse kan dei ka khubor kaba sngewsih, lane lehse kan dei ka khubor kaba tymmen, namar balei um lah ban tip kaei kaban jia ïa kane ka briew ba ka la wan phone ïa u. Te u la pick up ïa ka phone, u la kren ïa ka phone ka jong kata ka briew. Kane ka briew ka ong, ko shakri jong U Blei, mynta ka sngi ki la wan duwai ïa u kurim jong nga. Wat hooid, nga kynmaw ba nang duwai, ba nang ïai duwai ruh mynta, haduh mynta ïa u kurim jong phi. Te kaei ka khubor kaba phi don ban ïathuh? Kane ka shakri, kane ka briew kaba la kyrpad ïa ka jingduwai, ka la ïathuh shuwa, ka ong ba kurim jong nga u dei u briew shisha uba eh dohnud. Kurim jong nga u dei u briew kumjuh uba khor ktien haduh katta katta. Bad ha ka por ba u don hapdeng ka jingpang, u la ju tim, u la ju trai ki briew baroh kat kiba wan. Nangta lada nga leit jingïaseng, ba u leit jingïaseng ruh, u khñium ïa ki para bangeit, u khñium ïa ki nongkren kiba kren hapoh ïing mane. Kata ka dei ba ïathuh ka dei u kurim. Ka ong ba haba don ki paralok ki parajor ban peit ïa u ha ïing ruh, une u kurim jong nga u dei ba shu khñium beit. Um ju hun. Lada ym don ba wan peit ruh, u ong, oh, kim ju wan peit ïa nga. Lada ki wan peit pat de, u khñium ïa ki, u ong, oh, ki bun nia, ki kylli ïa kane, ki kylli ïa katai. Une u kurim jong nga u dei u briew u bym ju don jingsuk, ong kane ka kurim. Te une u shakri jong U Blei u la lyngngoh ba ka la ïathuh ïa kita kiei kiei baroh. Te u la kylli, u ong, i la long kumno pat mynta? U la khmih lynti ba ïoh lehse i la ïoh bor lane u la khlaiñ. Kata dei ka jingkhmih lynti ka jong u. Hynrei kane ka kurim ka ong ïa u, ko shakri jong U Blei, kurim jong nga u la khlad noh mynne mynstep. Kurim jong nga u la khlad noh mynne mynstep. Shakri jong U Blei ha kata ka por u la dum ka buit ka stad. U la dum ka buit ka stad, namar u leit duwai ban ïoh jingkhiah. Khlem duwai ban ïap noh. Duwai ban ïoh jingkhiah kata u briew. Hynrei pynban kane ka kurim ka ïathuh, ka ong ba u la khlad noh nangne na sla pyrthei. Shakri jong U Blei u la sngewsih haduh katta katta. Hynrei ka kurim ka ong, phim dei ban sngewsih. Ko shakri jong U Blei, wat sngewsih. Nai sngewsih, ko. Nai sngewsih. Te u la lyngngoh mo. Haba ïap kat kurim la jong, long wat sngewsih. Kumno kumta mo? U shakri jong U Blei ong, kumno kumta phi ong kumta mo? Ba la duh noh ka dei kurim jong phi. Ong em, ong kane ka kurim, em phi, ngam sngewsih, ka daw ka long namar balei? Naduh kato ka sngi ba phi wan duwai ma phi, Naduh kato ka sngi phi wan Blai ma phi. Baroh shi katta u dei uba ju tim, uba ju tla, uba khñium beit ïa ki briew kiba wan. Leit jingïaseng ruh u khñium beit. Da nga leit jingïaseng ma nga ruh u khñium, da nga wan jingïaseng ruh u khñium. Hynrei naduh kato ka sngi ba phi la duwai ma phi, ba phi la duwai ma phi, um ju khñium shuh, u ju duwai sha U Blei. U ju ïakren ïa kiei kiei kiba dei kaba kynja mynsiem. U ju phah ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. U ju ong ïa ki khun ban ïa rwai ïa ki jingrwai. U ju ong ïa nga ban buh jingduwai. Te ka daw ngam khuslai shuh, namar ba i la khlad noh nangne na sla pyrthei. Hashwa ba in khlad noh, i la kylla ka mut, i la aiti la ka jong ka jingim ha U Blei, kata kaba la pyntngen ïa ka mynsiem jong nga, ong kane ka shakri jong U Blei. Ha ka jingim ka jong ngi ruh, ngi ïohsngew ïa ka jingduwai jong u shakri jong U Blei. Ki don ki jingpang, ki don ki jingshitom ha ki met ki jong ngi. Ki don ki jingeh kaba ngi mad. Teng teng kine ki jingeh ki wan ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Teng teng kine ki jingpang ki jingshitom ki wan ha ka jingim ka jong ngi. Kim dei ka bynta jong ka jingtim ka jong U Blei. Kam dei kaba U Blei u isih ïa nga bad ïa phi. Ka la long man ka la ka kabu. La ka long kumne u briew. Shirta ka jingim ka jong u dei ba eh dohnud ba eh mynsiem. Hynrei ka khyllipmat kaba u ïoh ïa ka jingduwai ka jong ki shakri ka jong U Blei, ka wan ka jingkylla ka mut. Kane ka briew ka ong, mynta nga kmen, namar nga tip ba une u shakri lane une u kurim ka jong nga un ym don shuh ïa kata ka jingkordit jong ka jingim. Hooid, ha ka met la mad ïa ka jingpang, hynrei ka mynsiem ka jong u naduh mynta nga ngeit skhem, nga tip ïa kane kawei, mar ba u la kylla ka mut, un ym leit sha ka jaka jong ka jingkordit, namar kata ka mynsiem jong nga ka kmen, ong kane ka shakri jong U Blei. Te ka daw nga kwah ban kyntu lang ïa ngi ruh kumjuh. Haba ki jingeh ki wan, haba ki jingshitom ki wan, haba ki jingpang ki wan ha ka jingim ka jong ngi, ïai duwai sha U Blei. Ïai duwai sha U Blei. Ei ban tip ïa U Blei U Trai na shalyndet da ki jingduwai ki jong ngi. Ei ban tip U Blei u lah ban kren ïa ki na shalyndet da ki jingkyrpad ki jingud ki jong ngi. Bad un lah ban pynkylla ïa ka jingim ka jong ki. Ba lada kata ka pynkylla ïa ki ba kin leit sha bneng namar kata ka jingaiti ka jong ki. Wat lada kim koit ïa ka jingpang hangne ha sla pyrthei, kumba ong kane ka kurim. Wat lada kim koit ïa ka jingpang jong kane ka cancer kaba don ha ka met ka jong ngi, hynrei u la koit pat ïa ka mynsiem ka jong u. Kata kaba la pynkmen ïa ka mynsiem jong nga, ong kane ka shakri ka jong U Blei. Kane nga kwah ban buh ruh ïa ngi. Lada ka mynsiem ka la koit, lada ka mynsiem ka la koit, ka la khiah, kata ka dei kaba kham kordor ha khmat jong U Blei jong nga jong phi. Jisu u dei u syiem uba shong halor jong ka kada. Kata ka dei ka bynta pdeng ka jong nga ba kwah ban ïasam bad phi ha kane ka sngi kaba mynta. U syiem uba shong halor ka kada. Na ka gospel ka jong u Lukas ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 28 ter ter. Ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Ynda u la kren te ïa kine kiei kiei ruh u la leh shashuwa bad u da leit kiew sha Jerusalem. Ka la jia ruh ynda u la poi hajan Bethphage bad Bethania, haduh uta u lum ïa uba ju khot u lum ki Oliv. Bad u la phah arngut na ki synran jong u, u da ong, khie leit sha kata ka shnong kaba hamar pyrshah jong phi. Te haba phi poi hangta phin shem ïa u khun kada ba la tieh halor jong u. Ym pat ju don u briew ba la shong mynno mynno ruh. To pyllait ïa u bad wallam ïa u. Te lada uno uno ruh u kylli ïa phi, hato balei phi pyllait ïa u? Kumne phin ong ïa u, naba U Trai u donkam ïa u. Naba U Trai u donkam ïa u. Kita kiba la phah te ki la leit, ki la shem kumba la ong ha u, ha ki. Haba ki dang ïa pyllait ïa uta u khun kada, ki trai jong u ki la kylli ïa ki, hato balei phi ïa pyllait ïa u khun kada? Balei phi ïa pyllait ïa u khun kada? Kita ki la ong, U Trai u donkam ïa u. Ki la wallam te ïa u ha u Jisu, bad haba ki la siang ïa la ki jaiñkup halor uta u khun kada, ki la pynshong ïa u Jisu halor. Te katba u nang leit, ki la ïa siang ïa ki jaiñkup ha kata ka lynti. Te haba u la poi hajan, kat haduh kaba hiar na uta u lum Oliv, uta u paidbah synran baroh ki la ïa sdang ban ïalehkmen bad ban ïaroh ïa U Blei da ka ktien kaba jam, namar ki kambah baroh ïa kiba ki la ïohi. Ki da ong, long ba la kyrkhu ïa u syiem uba wan ha ka kyrteng U Trai, ka jingsuk ha bneng bad ka burom ha kiba hajrong tam eh. Te kiba na ki Pharisi na pdeng uta u paidbah ki la ïa ong ha u, ko nonghikai, to sneng ïa ki synran jong me. Ute u la ïathuh bad u la ong ha ki, nga ong ha phi, ba lada kine kin shu sngap jar, ki maw hi kin sa ïa kang bum, ong U Trai Jisu Khrist. Kane ka bynta pdeng ba nga kwah ban pynleit jingmut, u syiem uba shong halor jong ka kada. U syiem uba shong halor jong ka kada. I phang pdeng iba nga shon bha ïa ka jingim ka jong nga ba nga pule ïa kane ka bynta, kane ka jingïathuhkhana. Ka dei ha ka taïew kaba khadduh u Jisu u leit rung biang sha Jerusalem. Bad la ong ba u rung rung sha Jerusalem kum u nongjop. Bad ha ka lynti ban poi sha Jerusalem, u la phah ïa kine ki arngut ki synran jong u, khlem pyllait ïa u khun kada. Pynshem ïa u khun kada bad pyllait ïa u, une u khun kada ba la batai hangne katkum ka jingbatai jong kiba pule ki ong ba u la don kumba 4 snem ei ei. Kumba 4 snem mut u la heh, u la biang bha ka rta ka jong u. Bad u dei ruh u khun kada um pat ju don ba shong, namar ba lada u trai un shong, donkam beit ba long fresh, ba paka. Ma u dei ban long beit uba janai, ba khlem don jingthoh dak, ba khlem pat don ba pyndonkam ïa u. Te ka dang rah ïa u sha nang u Trai Jisu. Bad la leit kine ki trai jong uta u kada ki ong, balei phi ïashim ïa une u kada? Kine ki synran ki sngewthuh ki ong, u Trai u donkam ïa u, u Trai u donkam ïa u. Shuwa ba ngin leit shuh shuh sha khmat, shuwa ba ngin leit shuh shuh sha khmat, ha kane ka sngi, ha kane ka taïew kaba ngi pynkhreh ban pynleit jingmut ïa ka jingshah shitom ka jong u Trai, kaba nga kwah ba ngin ïa puson, lada u Trai u donkam ïa phi, phi long ne em kiba kloi ban aiti ha u Trai? Lada u Trai u donkam ïa phi, phi kloi ne em ban aiti ha u Trai? Peit ïa kine ki trai jong une u kada. Nai. Ym tip mano ba phah, ym tip balei ki shu shim ruh. Khlem pan jingbit, khlem ïoh jingbit, ki shu leit, ki shim ïa u kada. Da ki la ïohi ba la shim ïa u kada, une ki trai ki leit, balei phi shim ïa u, pyllait ïa u kada? Ki ong, em, u Trai donkam. Trai donkam. Bad kumta ki la shu ai beit, khlem kylli ïa shuh, khlem kren ïa shuh. Ki la shu pyllait beit, kita ki synran jong u Jisu Khrist, ki la shim ïa uta ka kada, ki la ïarah sha u Jisu Khrist. Lada u Trai u donkam ïa phi kum u donkam ïa kane ka kada, hato ngi long em kiba la kloi ban jubab ïa ka jingdonkam ka jong u Trai? Ngi long em kiba la kloi ban jubab ïa ka jingdonkam ka jong u Trai? Ha kane ka taïew kaba khadduh, une u kada u long ba kongsan bha, ba donkam bha. Bad ka jingkylli ka mih bha ba ïa puson bad nga ha kane ka sngi kaba mynta ka lei, balei ba u Trai u hap ban shong halor jong u kada? Balei u Syiem shong halor jong u kada? Asei don na pdeng jong phi kiba tip, don bym tip. Syiem hi bun sien, haba u leit u ju shong da u kulai. Hei. Nga tharai phi ïa tip ïa kata. U Syiem haba u leit u ju shong beit da u kulai. Kham ñiar ban ïohi ba u Syiem u shong da u kada. Te ka dei ka jingkylli ka mih. Balei u Jisu uba long u Syiem ki syiem, u Trai ki trai, u hap ban shong da u kada? Lai tylli ki jubab kiba ngan shu ïathuh ïa phi. Balei ba u Syiem Jisu u shong halor jong u kada? Ka bynta kaba nyngkong, u Syiem Jisu u shong halor jong u kada, ka dei ba long ban pynpaw ba u long u Syiem. Lada phi pule ïa ka kitab Zechariah, ka lynnong kaba 9, ka dkhot ba 9, ka dei jingïathuhlypa, ka dei jingïathuhlypa jong u Zechariah shaphang u Jisu. Ba une u Syiem un sa wan bad un shong halor jong u kada. Te ka dei ba ngi hap ban tip sa kane kawei ba ym dei tang ba u Syiem u shong halor u kulai, u Syiem u ju shong ruh halor jong u kada. Ka don ka daw balei u shong da u kulai, bad ka don ka daw balei u shong da u kada. Ngi hap ban tip ïa kata, shai bha ïa kata bynta ha kane ka por. Don ka daw balei ba u Syiem u shong da u kada, bad don ka daw balei u Syiem u shong da u kulai. Ngan ïathuh ïa kata na bynta jong phi. Haba u Syiem u leit ban shong da u kulai, hei. Uno uno u Syiem uba shong kulai, bad u Syiem uba long ready ban leit sha ka thma. U Syiem uba shong halor u kulai. Bad lada ki briew ki ïohi u Syiem uba shong halor jong u kulai, bad ki la sngewthuh ba une u Syiem u la pynkhreh bad ki langbrot bad ki briew ki jong u ban leit sha ka thma, ban ïaleh thma ïa ki nongshun. Kata ka dei ka daw ba u shong da u kulai. Hynrei u Jisu haba u wan shapoh Jerusalem ha kane ka taïew kaba khadduh, u khlem wan ban ïaleh thma. U khlem wan ban ïaleh thma. Te ka daw mynba la kem ïa u Jisu ha ka kper Gethsemane. Nangta ba la rah ïa u ha khmat jong u Pilat, la bteng bishar ïa u da u Pilat. U Pilat u ong, mem tip ba nga lah ban rai pynrem ïa me, ban pynksan ïa me. Jisu u ong, lymda U Blei u ai bor ïa me, mem lah. Lada u Jisu u mon ban khot ïa ki angel shisien khot, u lah ban ïaleh thma ïa u Pilat bad kumjuh ïa ki shipai Rom baroh. Hynrei em, u Jisu um wan ban ïaleh thma. Um dei u Syiem ban ïaleh thma. U Jisu um dei u Syiem ba wan ban ïaleh thma. Hynrei u Jisu, namar katkum kaba nyngkong Syiem ka lynnong ba nyngkong dkhot ba 33. Ka kitab kaba nyngkong jong ki Syiem ka lynnong ba nyngkong dkhot ba 33 ka ïathuh, mynba u Solomon u kiew ha ka khet kum u syiem. Mynba u Solomon u kiew ha ka khet jong u syiem, kum u syiem, u leit sha la ki jong ki briew, u shong da ka kada. U shong da ka kada. Balei u shong da ka kada? U leit ban ïathuh ïa ki briew ba mynta wan u syiem jong ka jingsuk ha ka hima Israel. Mynta u la wan une u syiem jong ka jingsuk ha ka hima ka jong phi. Te ka daw kane ka dei ka khubor kaba mut ban ong, mynba u Jisu u leit rung sha Jerusalem ha ka kada, u leit rung ban rung kum u syiem uba la jop, ym ha ka thma, hynrei u jop da ka jingsuk. Ym dei da ka jingïaleh thma, ym dei da ka jingïaum snam. U U jop da ka jingsuk, u wanrah ïa ka jingsuk kaba shisha. Kata ka dei ba u syiem u wan rung shapoh Jerusalem da u kada ban ïathuh ba u khlem wan ban ïaleh thma, u wan ban ai ïa ka jingsuk. U wan ban ai ïa ka jingsuk. Phi, kane ka dei kaba phylla tam eh. Haba ngi pyrkhat ïa kane ka taïew kaba khatduh ka jong U Jisu, nga pyrkhat ba ngi kren shaphang ka jingshah shitom, nga la kren ïa ka jingshah shitom jong U Jisu Khrist. Nga la kren shaphang ka khuri kaba kthang jong U Jisu Khrist ha ka balang. Te nga ong ngan pynleit jingmut biang ïa kane sa shisien ba U Trai haba u wan rung shapoh Jerusalem, ne, u wan rung kum u syiem jong ka jingsuk. U wanrah ïa ka jingsuk, para bangeit. Te ka daw haba phi don ïa U Trai Jisu ha ka dohnud, dei, wat lada ngi don ka jingpang, wat lada ngi don ka jingeh, wat lada ngi don ka jingïaleh, ka jingtynjuh, ka don ka jingsuk. Namar kane ka jingsuk kaba U Trai u ai kam dei ka jingsuk tang ba ngi lait ïa ka thma, ka dei ka jingsuk hapdeng jong ka thma. Kata ka dei ka jingphylla jong kane ka jingsuk ba U Trai u ai. Kano kano pdeng jong phi phi don jingeh. Kano kano pdeng jong phi phi don ka jingjynjar. Kano kano pdeng jong ngi ngi don ka jingpang ba ngim ïohi, lehse ka lah ban long ka jingpang jong ka doh lane ka jingpang jong ka mynsiem. Lada U Trai Jisu u don hapoh jong phi, phi don ïa kane ka jingsuk. Namar u wanrah ïa kane ka jingsuk. Mynba u rung sha Jerusalem, u khlem leit rung kum nongïaleh thma. Namar lada u rung kum nongïaleh thma, u rung kiew da kulai, shong da kulai, ban leit rung kum nongïaleh thma, ki briew kin sheptieng ïa u. Hynrei ba u wan ban shong da u kada pat kum u syiem jong ka jingsuk, mar shu shong halor jong ka kada, ki Jiw ki sngewthuh. Ki Jiw kim khuslai ïa u. Ki Jiw kim khuslai ba U Jisu u shong halor u kada. Namar balei? Mar shu ïohi ïa U Jisu halor u kada, ki pyrta baroh, "Hosana, Hosana ïa u syiem u David, ïa u khun u David." Ka kyntien Hosana, Hosana ka dei ka jingïaroh, ka jingpyrto ïa u kum uta u syiem ba wanrah ïa kata ka jingsuk, ïa kata ka jingkyrmen ka jong ki. Hynrei ngam tip haduh katno ki lah ban sngewthuh ïa kane kaei kaba ki pyrta ha ka jingim ka jong ki. To ngin ïeh noh ïa kata ka bynta, ngin sa ïakren shuh shuh shakhmat to. U syiem ba wan rung, u syiem Jisu ba wan rung halor jong ka kada, kumba wan ai ïa ka jingsuk. Wan ai ïa ka jingsuk. Lehse phim don jingsuk ha ka mynsiem. Lehse ka jingsuk ka la jah noh na nga bad na phi. Une u syiem wanrah ïa ka jingsuk. Ha kane ka por ka Jerusalem ka don hapdeng, ka ktien phareng ïoh ka long chaos bha. Lane ka long huri hura, ka long kynrum kynram, ka long kulmar jingmut bha, namar balei? Ka hima Rom ka synshar. Ka don hapoh jong ka jingsynshar jong ka hima Rom, ka hima Rom ka leh trai khlieh, ka hima Rom ka leh beiñ, ka hima Rom ka pynshitom, ka hima Rom, mo, ka leh shibun kiei kiei kiba ki Jiw ha kata ka por ki lynga ki pisa, ka mynsiem jong ki ka lynga ka pisa. Ha kum kata ka por wan rung u syiem jong ka jingsuk halor jong ka kada. Ban wanrah ïa ka khubor, u ong hangne u don u syiem jong ka jingsuk, ba lada phi don ïa une u syiem jong ka jingsuk, wat hapdeng kane ka jingkynrum kynram, wat hapdeng kane ka huri hura, wat hapdeng kane ka jingeh, wat hapdeng kane ka jingkordit jong ka jingim, ka don ka jingsuk haba phi don ïa une u syiem ka jingsuk. Ka jingkylli ïa nga bad ïa phi ka long, ngi don em ïa u syiem ka jingsuk ha ka jingim ka jong ngi? Ngi don em ïa u syiem ka jingsuk ha ka jingim ka jong ngi? Ngi don ïa u syiem ka jingsuk ne? Kam pher wat ngi don hapdeng ka jingpang. Kynmaw kane ka shakri ïa U Blei. Kam pher, u briew u hap ban ïap noh ruh. Namar balei? Ka don ka jingsuk pat. Ba kata ka jingsuk ym dei tang ba ka don. U kurim jong ka ruh u la ïoh ïa ka jingsuk. Namar shuwa ba un khlad noh nangne na sla pyrthei, u la mad ïa kata ka jingsuk ha ka jingim ka jong u. Ha ka jaka ba un bynñiaw, ha ka jaka ba un khñium, ha ka jaka ba un tim ïa ki briew, u welcome ïa ki baroh. Haba ki wan sha ïing ban duwai na bynta jong u, oh, kmen ka mynsiem. U ong ïa ki khun ïa rwai, u ong ïa ka kurim duwai na bynta jong nga. Phah ïa ki khun ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Wat lada ka jingpang ka don ha ka met, ka don ka jingsuk, namar balei? U Trai u don ha ka jingim ka jong u. Haba u syiem jingsuk u wan rung sha Jerusalem, ka Jerusalem kaba kynrum kynram, kaba huri hura, u wanrah ïa ka khubor jong ka jingsuk hapdeng jong ki. Kaba lai, shaphang jong une u syiem ba shong halor jong ka kada. Une u syiem um dei u syiem ha ka rukom ba ka pyrthei ka pyrkhat, ha ka rukom ba ka pyrthei ka khmih lynti. Hynrei u long kham khraw ban ïa kaba ka pyrthei ka pyrkhat bad ka khmih lynti. Namar kane ka pyrthei ha kane ka por jong Jisu, kine ki briew baroh ki Jiw ki khmih lynti ba da wan uta u syiem un shong halor jong u kulai, un wanrah ryngkat bad ki shipai ki jong u, ki, mo, kine ki shipai ki jong u kiban ïaleh thma. Khmih lynti kata, hynrei u wan kumno? U lymboit, u lymbiang, ha kawei ka kyntien la ong ka ktien Khasi. U wan ha ka rukom kaba ong ha ka kitab jong Isaïah, u wan kum u briew bym long ei ruh em. Kum uta, ngin ïa pule ka dkhot ka lynnong ba 53 jong Isaïah, khyndiat na ka bynta kane ka bynta. Mo, ha ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar u kren ïa kane. Uei uba la ngeit ïa ka jingpynbna jong ngi, bad hangno la pynpaw ïa ka khyllipmat U Trai? Naba u la mih noh na khmat jong u kum u jingthung uba dang lung, bad kum u thied na ka dur ryngkhiang. Um don dur lane jingitynnad. Te haba ngi ïohi ïa u, ym don ka jingbhabriew. Haba ngin i bha ïa u. Isaïah ka 53 ka ïathuh. Kum u jingthung uba dang lung, kum uta u thied ha ka dur khiang, um don dur lane jingitynnad. U Jisu, ki Jiw ki khmih lynti, ki briew kiba wan lane kiba don hapoh Jerusalem ki khmih ïa une u syiem ban wan ryngkat bad kata ka burom syiem. Ki khmih lynti ba un wan un phong da ka pansngiat syiem. Ki khmih lynti ba un rah da ka waitlam da ka talwar. Un rah da shi da ki shipai, da ki phew hajar, da ki lak ngut ki shipai ban ïaleh thma ïa ki mar Rom. Hynrei em, u wan kumta. U wan pynban, u lum boi, u lum biang, u ong mynne. U bym don dur, u bym don jingitynnad. Kum u thied uba ha ka dur khiang. Kum u thied ha ka dur khiang. Une u wan paw hangne ha sla pyrthei. Um don shipai ban ïaleh thma, hynrei u don khatangut ki synran, ki ban ïa synran lem bad u, lane ki ban rah shuh shuh ïa kane ka khubor ka jong u sha ka pyrthei baroh kawei. Une u syiem um wan ha ka rukom ba ka pyrthei ka khmih lynti, hynrei u wan kham khraw ban ïa kaei ba ka pyrthei ka khmih lynti. Ki khmih lynti ïa ka jingsuk lyngba ka jingpyllait noh na ka kti jong ki nong Rom. Ki khmih lynti ba ka jingsuk kan wan dei la pyndem noh ïa ka hima Rom ha ka kjat jong une u syiem uba wan na ka syngkai jong u David. Kata dei khmih lynti ki Jiw. Khmih lynti ong da la wan une u syiem un pyndem ïa ka hima Rom, ka hima Rom kan duh bor, ka Rom kan ym don bor shuh. Un synshar une u syiem, ban ngin ïaleh kmen une u syiem. Hynrei pynban u khlem wan ban pyndem ïa ka hima Rom. U khlem wan ban pyndem ïa ka hima Rom. Hynrei u wan ban wanrah ïa ka jingsuk kaba ka hima Rom kam lah ban ai. U wan ban wanrah ïa ka jingsuk kaba ki Jiw kim lah ban ai. U wan ban wanrah ïa ka jingsuk kaba u syiem David um lah ban ai. U wan ban wanrah ïa ka jingsuk kaba kiwei pat ki nongïalam niam jong ki Jiw kim lah ban ai. Ka dei ka jingsuk, ba ka dei ka jingsuk kaba khraw tam eh. Ka jingsuk kaba ym dei kaba ngi khmih lynti hapdeng u briew para briew. Ka jingsuk kaba khraw ka dei ba u la wanrah hapdeng u briew bad U Blei. Ta ka daw ba la pule mynne na ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba 6, u bteng haduh ka dkhot ba 10. Ngi la long ki nongshun shisien ki jong u. Hynrei u la pynïasuk ïa ngi da ka jingïap jong u Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ngi la ïashun bad U Blei U Kpa. Ka jingïashun ka don hapdeng jong ngi. Hynrei da ka jingwan ka jong une u syiem jong ka jingsuk, u wanrah ka jingpynïasuk hapdeng jong ngi bad U Blei. Ta ka daw ha kane ka taïew jong ka jingpynkhreh ïa ka jingshah shitom ka jong U Khrist Jisu, nga kwah phin sngewthuh, nga kwah phin skhem ïa ka dohnud. Shuwa phin wan sngi Thohdieng ban ïasngewsih shuh ïa ka ktien ka jong U Blei shaphang ka jingïap, ka jingshah shitom jong U Khrist Jisu. Na u samla ba wan naduh na poh Tei Nongbah, ba pule hapoh Bible College hangtai, na Tei Nongbah u dei. Un wan ïakren ïa ka ktien ka jong U Blei la sngi Thohdieng. Nga kwah phin pynleit jingmut ïa lade ha kane ka taïew baroh kawei. Nga kwah phin ñiah ïa lade ha ka jingsuk ka jong U Trai. Phi leit sha ki kam ki jong phi ruh, ai ka jingsuk ka jong U Trai kan ïalam ïa phi. Ym dei shuh da ka jingsuk jong ka pyrthei. Phi don jingpang ruh, kmen namar ba ka don ka jingsuk ka jong U Trai. Phi don jingeh ruh, pyndap ïa lade da ka jingkmen namar U Trai u ai ka jingsuk ha ngi. Namar ngi lah ban don ka jingsuk ha U Trai u don hapoh jong ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. U wanrah ïa ka jingsuk kaba ka pyrthei kam lah ban ai. Ym tang ka jingsuk, u wan ban bah noh ïa ki pop ki jong ngi. U bah noh, u tynrong noh ïa ki pop ki jong ngi halor ka tyrpeng ka jong u. Ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 21. Uta u bym shym la tip ïa ka pop la pynlong pop ïa u na ka bynta ki pop ki jong ngi. Uta u bym shym la tip ïa ka pop la pynlong pop ïa u na ka bynta ki pop jong ngi. U bah noh, u tynrong noh ïa ki pop ki jong ngi halor ka tyrpeng ka jong u. Shisien la don arngut shipara. Shisien la don arngut shipara. Kine ki arngut shipara kine kiba ïeit ba pynjngi. Ba kata kawei ka sngi ki la ïakut shipara hadien ka jingïatrei, ka jingïalehkai ka jong ki baroh arngut shipara ki la ïakut ban leit jngi sha kawei ka wah kaba jylliew bha. Ba long ba ki la ïaid kumta baroh arngut ki la ïaleit ban ïajngi sha kata ka wah. Hynrei kumno kumno hapdeng jong kata ka jingjngi ka jong ki hapoh jong kata ka wah, ki poi ha kawei ka jaka kaba rben bha u shyiap, rben bha u shyiap. Bad ha ka jingkyrmen jong uta u shyiap long ba ki la pyrshang ban jngi, ba ki la ïaksaid kumno kumno, ka don ki jingbakla ha ki, ka don ki jingtan jong um shapoh. Kaba ki baroh arngut, baroh arngut ki la shah ngam jyllop hapoh jong kata ka wah kaba jylliew. Bad hadien nangta, hadien ba la ki ngam jyllop baroh arngut kumta, u hynmen ha kata ka por u la pyrshang ban ïuh ki kjat ban kot khyndew ki kjat jong um, kot namar balei don halor jong u shyiap. Don halor jong u shyiap. Te kumta u la bat ïa ka kti jong u para. U la shim ïa ka kti jong u para. Bad u la shim ïa ka kti jong u para, u la ong u para, kiew ha ka tyrpeng ka jong nga. Kiew ha ka tyrpeng jong nga para. Para u kiew halor ka tyrpeng jong u hynmen. Bad katba u para u dang kiew halor jong ka tyrpeng jong u hynmen ban mih ïa ka khlieh shabar jong kane ka um, kumta u hynmen dang ngam shapoh jong uta u shyiap uba don hapoh jong kata ka wah. Ynda la jan miet, ha ïing ka kmie u kpa, ki la ïa wad, shaei kine ki khun baroh arngut kim pat shah lawan kata por. Te kumta ki la pyntip ha shnong, ki la pyntip lut baroh, ki la leit wad ïa kita ki khun, namar ki tip ba kine ki kmie ki kpa ki sngewthuh kine ki khun ki ïeit ban jngi. Ki la leit mareh sha ka wah. Ynda la poi halor jong ka wah, ki la pyrta, ki la khot hangta halor jong ka wah. La ïohsngew ïa uwei uba pyrta, u ong, "Mei pa, ïarap ïa nga." Bad kumta ki la ïohsngew ïa kane ka sur, ki la leit hajan. Ki la ïohi ïa uta u khun, ïohi ïa kane ka khlieh ka jong u, kaba ka met ka jong u don hapoh jong kata ka wah. Kane ka khlieh ka jong u ka paw sha jrong. Kine ki kmie ki kpa ryngkat bad i wah shnong ka thaw ki la leit. Ki la tan ïa uta u khun uba ar. Bad ki la kylli, "Shaei u bah jong me? Shaei u bah jong me?" Kylli, kylli ki kmie ki kpa. Uta u para u ong, "I bah i la tynrong ïa nga halor ka tyrpeng ka jong i. I bah i la tynrong ïa nga halor ka tyrpeng ka jong i. Ban im ma nga, i bah i la tynrong ïa nga halor ka tyrpeng ka jong i, bad i la khlad noh, i la ngam jyllop lane i la khlad noh, i la nang um hapoh jong kane ka wah. Ban pynim ïa nga, i bah i la tynrong ïa nga halor ka tyrpeng. Kumta nga ïoh im, ba nga nang lah ban khot ïa phi kane ka por." Para bangeit, U Jisu u wan ban tynrong noh ïa ki pop ki jong nga, ki jong phi, ba ngim lah ban kit halor ka tyrpeng ka jong u. Ngim lah ban kit, ki pop ki jong ngi ki long kiba saw haiñ. Isaïah u kren ïa kane. Ale to ngin ïa sait ïa lem, ong U Trai, la ki pop jong phi ki saw haiñ, ngan pynlong, ngan pynlieh ïa ka kum ka ïor. La ki la saw bthuh, ngan pynlong ïa ki kum ki ñiuh langbrot, ong Isaïah ka lynnong banyngkong, na ka dkhot kaba 18 ter ter. Ale ngin ïa sait ïa lem, ong U Trai. Ki pop jong ngi ki la saw haiñ. Hynrei U Trai u la tynrong noh ïa ki pop ki jong ngi halor jong ka tyrpeng ka jong u. U wan ban bah ïa ki pop ki jong nga jong phi. U wan ban tynrong ïa ki pop ki jong nga jong phi halor jong ka diengphna halor lum Kalbari. Katno ngut na pdeng jong ngi kiba ïohi ïa U Trai ba u shah shitom halor jong ka diengphna? Katno ngut na pdeng jong ngi kiba ïohsngew ïa U Trai ba u pyrta halor jong ka diengphna, "Ko Pa jong nga," lane "A Blei jong nga, A Blei jong nga, balei me la ïehnoh ïa nga?" Katno ngut na pdeng jong ngi sngewthuh ïa ka jingpang U Trai u shah halor jong ka diengphna? Ngan ym kren jylliew than ïa kane ka jingpang jong U Trai. Ka jingtyrha jong ki prek, ka jingtyrha jong ka pansngiat shah, ka jingtyrha jong ka diengphna kaba u kit. Ka met kaba la mong, ka met kaba la sympat, ka met kaba la pait, kaba la at snam, kaba la pdung snam, ba la sympat ïa u. Mano ba ïohsngew ïa ka jingud ka jong U Trai halor jong ka diengphna halor lum Kalbari? Balei u ud, balei u ïam? Ka daw ka long namar ba u kit, u tynrong ïa ki pop ki jong nga bad ki jong phi. Uwei u syiem uba la seng lane uba la sdang ïa kane ka hima Persia, une u syiem Cyrus. Long u syiem Cyrus ha kawei ka sngi u la dei u syiem ba don nam ba pawnam bha. Ha kawei ka sngi u la ïoh kem ïa uwei u syiem, mynshuwa ki leh, mo, kawei ka hima, kawei ka hima, uwei u syiem, uwei u syiem. Te hadien ba ki la dep ban ïaleh thma, ki la jop ïa kata ka thma ïa kane kawei ka hima, u la kem ïa u syiem, ka kurim ka jong u, ki khun ki jong u, u la wanrah sha ka hima jong u syiem Cyrus, ba long syiem jong ka Persia. U la wanrah ïa kine ki, ïa une u syiem, u la wanrah ha ka hima ka jong u, ba u la ong ïa une u syiem. U leit shapoh jaka ba la set ïa une u syiem, u ong ïa une u syiem, u la ïoh kem u syiem Cyrus, u ong ïa uta u syiem, lada nga pyllait im ïa me, men ai aïu ïa nga? Kylli u syiem Cyrus, syiem jong ka Persia. Te une uwei pat u syiem ba la shah kem, u la shah kem, u ong, lada me pyllait ïa nga, ngan ai shiteng na ka spah kaba nga don. Shiteng na ka spah kaba nga don, ngan ai lut ïa me. Te u syiem Cyrus te u la kloi ïa une u briew. Te u ong, lada nga pyllait noh ïa ki khun ki jong me pat, men ai aïu ïa nga? Ong uta u syiem ba la shah kem ïa u syiem Cyrus, u ong, lada me pyllait pat ïa ki khun ki jong nga, u ong, ngan ai lut syndon baroh ka spah kaba nga don. Ngan ai lut baroh ka spah kaba nga don. Te la pynlum ïa ka mynsiem u syiem Cyrus. Dei ba runar namar la pynlum ïa u da kane ka jubab. Te u kylli sa kawei ka jingkylli u syiem Cyrus, u ong, lada nga pyllait noh sa ïa ka tnga ka jong me pat, men ai aïu ïa nga? Lada nga pyllait noh ïa ka tnga jong me, men ai aïu ïa nga? La kem ïa u syiem, la kem ïa ki khun, la kem ïa ka tnga. Lada nga pyllait noh sa ïa ka tnga jong me, men ai aïu ïa nga? Une u syiem u ong, lada me pyllait noh ïa ka tnga ka jong nga, u ong, lada me pyllait noh sa ïa ka tnga ka jong nga pat, ong u syiem, u ong, ngan aiti ïa lade. Ngan aiti ïa lade. Ka mut nga kloi ban ïap noh, nga pynïap noh ïa nga, pyllait noh ïa ka tnga ka jong nga, ong uta u syiem. U syiem, namar une u syiem Cyrus u la ïohsngew ïa kane ka jubab jong une u syiem ba la shah kem, u khot ïa ki shakri, u ong, pyllait noh. Pyllait noh, pyllait noh ïa ki kynjri baroh. Ai noh une u syiem u leit phai noh sha ka jong ka hima ka jong u, pyllait noh ïa ki khun jong u, pyllait noh ïa ka kurim jong u. Namar la ktah na kata ka jubab jong une u syiem. La pyllait noh. Te ynda la pyllait sha ïing, la poi sha ïing, une u syiem ba la shah kem ha u syiem Cyrus, u ong ïa la ka jong ka tnga ka jong u, ka kurim jong u, u ong, ei, ba ïeit phi ïohi, uto u syiem Cyrus u dei ba handsome bha, ong uto u syiem. Kane ka tnga ka ong kumno ïa une u kurim la jong. Ka ong, ba ïeit, nga khlem peit ïa ka jingbhabriew jong u syiem Cyrus. Nga peit ïa ka jubab ka jong phi. Nga ïohi ïa ka jubab jong phi. Ngam ïohi ïa ka jingbhabriew jong u syiem Cyrus. Nga ïohi ka jubab ka jong phi, kaei kata ka jubab? Ba nga ïohi ba phi ong, ngan aiti ïa la ka jong ka jingim. Ngan aiti ïa la ka jong ka jingim lada phi pyllait ïa ka tnga ka jong nga. Oh, nga la shoh jingïeit ïa ka jubab ka jong phi, ong kata ka kurim. Namar phi kloi ban aiti ïa la ka jong ka jingim na bynta jong nga. Para bangeit, kane ka nuksa kaba mut ba ka dei U Jisu na bynta jong nga bad jong phi. U la aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong nga bad jong phi. U la shah, u la shah ïap, u la shah shitom, u la shah lehbeiñ baroh. Ka dei tang na ka bynta jong nga bad jong phi. U aiti ïa la ka jong ka jingim na ka bynta jong nga bad jong phi. Nga poi artat sha ka bynta kaba kut jong ka jingpuson. U Jisu u la wan aiti ïa lade na ka bynta jong nga bad ka jong phi. Kumno ngi pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong ngi mynta? Ka pyrthei mynta ïa U Jisu dei kane u la leh. Kata u la leh, u la aiti ïa la ka jong ka jingim. U la shah ïap, u la shah shitom, u la shah ki bret, u la shah ka pansngiat shah, u la kit ïa ka diengphna kaba khia na ka ïing ka jong u Pilat sha lum Kalbari. U la shah sympat, u la shah lehbeiñ, u la shah bynthiew, u la shah tied na khmat, u la shah pura, u la shah thap, u la shah bynthiew. Kata u la shah. Ka pyrthei mynta ka kyntait ïa U Jisu. Ym dei tang ka pyrthei, bad kiba bun kiba kam ki long Khristan ki kyntait. Ki kyntait. Ki kyntait ïa U Jisu haduh mynta mynne. Bad bun ruh bad ki Khristan ki la kyntait ïa U Jisu. Ki kyntait ïa ka ktien kaba U Jisu u kren. U wan ban kren hapoh Nazareth, ym don ba wei ruh ba pdiang ha Nazareth. U wan ban ïalap ha ki briew, ym don ba pdiang. U la leh ïa ki kam kiba khraw, u la pynpeit ïa kiba matlah, u la pynïaid ïa kiba dkoh, u la pynim ïa u Lazarus. Ym don uwei ruh ba sngew ïa kaei ba U Trai u la leh. Hynrei pynban ki kyntait ïa u. Pynban ki kyntait ïa u. Pynban ki kren beiñ ïa U Jisu Khrist. Ka pyrthei mynta ka kren beiñ ïa U Jisu. Ka jaka phai. Oh, don bun kiba kren beiñ ïa U Trai Jisu mynta. Hato phi kren beiñ ne phi pdiang ïa U Jisu ha ka jingim ka jong phi? Kiwei ki ïashun ïa U Jisu Khrist bad ka jingshun kaba ki kloi wat ban aiti ïa u ha ka jingïap. Kiwei ki mudui pyrshah ïa U Jisu Khrist, um shym la leh pop. Um shym la leh bym dei. Ka jingïap jong U Jisu Khrist halor jong ka diengphna kam dei na ka bynta ka jingbymman ka jong u. U ïap ka dei namar ka jingbymman ka jong ngi. La pynmudui lane la pharep ïa u, ktien ka jong ngi ong pharep. La pharep ïa u, la pynpharep ïa u ba u leh ïa kata ka jingbymman. Da kine ki briew kiba tip ba um shym la leh kaba bakla. Tang da u Pilat u ong, ngam shem ei ei ka jingbakla ha une u briew mynba u bishar ïa U Jisu Khrist. Ngam shem ei ei ruh em. Phi tharai ki Jiw kim ïohi ïa kata? Phi tharai ki nong Nazareth kim ïohi ïa kata? Phi tharai ki nong Galilea kim ïohi ïa kata? Phi tharai kim ïohi seh ki nong Jerusalem ba U Jisu um leh ei ei kaba bakla? Hynrei kata ki dang sahnarphna, sahnarphna ïa u. Pilat u ong tang shi sngi, tang shi miet, la ban ym dei tang shi sngi ruh. Tang da ki kynta U Jisu u don ha khmat jong Pilat, Pilat u ong ym don ei ei, une u briew ngam shem ei ei ruh em. Rah ïa U Jisu sha khmat jong u Herod. Namar u Herod u dei u nongsynshar jong ka Galilea, u syiem jong Galilea. Pilat phah sha u Herod, u Herod tang shu peit. Tang da ki minit da ki kynta poi ha u Herod. Herod peit ïa U Jisu, ym don ei ei, une u briew. Phah sha Pilat. Une ki briew pat. Ki briew pat ki don daw ïa U Jisu. Ki paidbah ha shnong ki don daw ïa U Jisu. Kita kiba la pynkhiah. Kita kiba la bsa, ki 5000 kiba la dep bsa. Kita kiba la dep ban pynkhiah da ki jingpang, kita ba la pynpeit kiba matlah. Kita kiba la ïaid bad U Jisu, kita kiba la bsa. Ki 5000 kiba la dep bsa. Ba la dep ai da ki san tylli ki kpu, ki ar tylli ki dohkha. Kita kiba la dep ban bsa ïa ki, kine ki mynta pat ki shun ïa u. Kine mynta ki kren beiñ ïa u. Kine mynta ki mudui pyrshah ïa u. Ka jingkylli kaba nga kwah ban buh ïa ngi ka long, phi pat phin leh kumno ïa U Jisu? U Syiem ka jingsuk uba la shong halor ka kada. Phin leh kumno ïa u? Phin pdiang ïa u ne phin kyntait ïa u? Phin kren beiñ ïa u, phin shun ïa u, phin mudui ïa u pyrshah? Kane u shah na bynta jong nga bad jong phi. Mano ba ïohi ïa U Jisu halor jong ka diengphna? Mano ba ïohi ïa ki prek kiba 6 inshi haduh 8 inshi, ki jingjrong jong ki prek? Haba leh ïa ka scientific study, ba katkum ka science. Haba pule ka jingpule jong kine kiba pule ïa ka science ki ong, u prek ba la sah ïa ki kjat jong U Jisu bad ki kti jong U Jisu u dei kumba 6 inshi haduh 8 inshi, jingheh jong u. Mano ba ïohi ïa ki prek kiba la sah ïa U Jisu Khrist? Lai tylli ki prek. Kawei ka pansngiat shah ha ka khlieh. Mano ba ïohi ïa U Jisu ba u phong ïa kane ka pansngiat shah? Mano ba ïohi ïa U Jisu ba u shah ïa ka diengphna kaba shyrkhei? Mano ba ïohi ha kane ka taïew, ka jingpynkhreh ka jong ngi ïa ka jingshah shitom jong U Trai Jisu Khrist? Katno ngut na pdeng jong ngi ïohi ba U Trai u shah shitom, u shah lehbeiñ, u shah ïap na ka bynta jong nga bad jong phi? Ngan kylli biang ïa kajuh ka jingkylli kaba mynne. Lada U Trai u donkam ïa phi mynta, lada U Trai u donkam ïa nga bad ïa phi mynta, phi kloi ne em ban ai ïa u? Phi kloi ne em ban ai ïa u? Lada U Trai u ong nga donkam, na phi lehse ïa kaei re kaei kaba phi don ha ka jingim ka jong phi. Kloi ne em ban aiti ha u, ka lah ban long ka jingim ka jong phi. U Trai u ong nga donkam ïa kane ka jingim ka jong phi. Phi une u briew ba don u ïathuhkhana mynne na khmat. Ka la poi ha ka tmier jong ka jingïap ka jong u. Shi taïew shuwa ban ïap, U Trai u ong nga donkam ïa me ba men kylla kaba mut. Une u briew u aiti noh ïa la ka jong ka jingim ban kylla kaba mut na ka jingim jong u. Wat la dang don hapdeng ka jingim, ka tmier jong ka jingïap ka jingpang ka jong u, u aiti ïa la ka jong ka jingim. Lehse U Trai u pan na nga na phi, u ong nga donkam ïa ka por ka jong phi ban ïasyllok bad nga. Lehse U Trai u ong nga donkam ïa phi ba phin pynleit jingmut kham jylliew shuh shuh, kham sngewthuh shuh shuh, ban ïeit shuh shuh ïa nga. Kloi ne em ban ïeit shuh shuh ïa U Trai ban ïa ki por kiba mynshuwa. Lehse U Trai u pan shuh shuh na phi, u ong nga donkam ba phin shakri shuh shuh ïa nga, phin ai ne em ïa ka jingshakri kaba kham bha shuh shuh ban ïa kaba phi ai baroh shi katta. Lada U Trai u pan, phin ai ne em ïa U Trai? Une u shakri lane une u trai jong une u kada, ha shu wan kine ki shakri ba shu ong U Trai u donkam, khlem bynnia shuh, khlem ïa ka ja shuh, bad ki ong ki rah suk. Ba la rah suk ïa uta u kada. Hato ngin ai suk ne ngin ïa bynnia bad U Trai, ne ngin ïa artatien bad U Trai, ba U Trai u donkam ïa nga bad ïa phi? Na kane ka story jong ka jingleit rung jong U Jisu Khrist sha Jerusalem kum u jop, kynmaw ïa kane kawei. Ki la pdiang ïa u kum u syiem, hynrei ki la pynïap ïa u kum u nongkam sniew. Ha ka ktien phareng ki ong, they welcome him as a king. Ki pdiang ïa u kum u syiem, hynrei ki pynïap ïa u kum u criminal, kum u nongleh kam bymman. Kata ka dei ba kine ki briew ki la leh. Kumno ma nga phi ba ngin leh? Hato ngin pdiang ne em ïa U Jisu kum u syiem? Bad hato ngin ailad ne em ïa u ha ka jingim jong ngi kum u syiem, ïa U Jisu Khrist? Ngi kloi ne em ban pynrit kum U Trai u pynrit, ban pynkohnguh ïa lade ruh kumjuh kumba une u briew u la pynkohnguh ban aiti noh ïa kata ka kada ha ka kti jong kine ki briew. To U Blei jingsuk kyrkhu. Para bangeit, kane ka taïew, kane ka taïew jong ka jingshah shitom jong U Trai. Ka taïew kaba nga kwah phin pynleit jingmut baroh shi taïew. Katba phi don ha ka ïing ka sem ka jong phi, hangno ruh phi leit, hangno ruh phi don, phi shong ha kali, phi trei phi ktah, phi don ha lyngkha, phi don ha dukan, phi don, phi ñiah kali, lehse phi shong ha ka por phi thiah, nga kwah phin pyrkhat ïa ka jingïap jong U Trai. Kane kaba la ïasam bad phi mynta. Kylli lade, balei kin Trai me shah haduh katne? Balei ym don seh da kawei ka lad ka lynti ba men ïap, balei me hap ban ïap ïa ka diengphna? Nga kylli kane ka jingkylli mynta kane ka taïew. Ym don seh da kawei ka rukom ba U Jisu un ïap, hap ban ïap ïa ka diengphna. Namar ha nga hi, haba nga peit ïa ka diengphna nga ïohi ar tylli. Kawei ka dei ka jingshah kyntait. Kawei ka dei ka jingshah kyntait. La kyntait ïa U Jisu. Ym shah tang ban dep ha Jerusalem, ba mih na Jerusalem. Ba tang ban ïap ha Jerusalem ym shah. Sahnarphna ïa U Jisu sha lum Kalbari, sha u lum Golgotha, Mawlai Khlieh. Ym shah ban sahnarphna wat hapoh Jerusalem, la kyntait ïa u haduh katta. Ka diengphna ka dei ka jingshah kyntait. Ka diengphna ka dei kumjuh ka dak jong ka jingleh kam bymman. Trai leh kam bymman seh. Kata dei ba kylli hato U Jisu leh kam bymman seh ba ki sahnarphna ïa U Jisu? Ka jubab ba nga ïoh na ka ktien jong U Blei ka long em. Kane ka dei namar ka jingbymman ka jong nga, ka jingbymman ka jong phi. U Trai u shah ïa ka diengphna. Ka jingshah kyntait ka dei ka jingshah kyntait tang ïa U Trai. Hynrei ka dei namar ba ngi ki kyntait ïa u. Ka dei ka jingkyntait ka jong ngi ïa u. Ym tang ha kine ki por ba la shah kyntait, haduh mynta ngi dang kyntait ïa U Trai. Ki briew dang kyntait ïa U Trai haduh mynta. Ki Jiw, ki Jentil, wat kiba long Khristan ruh ki sa ban artatien ïa U Trai ba la shah ïap mynta jong ki. Te ka daw para bangeit nga kwah ban wer ïa ngi iwei pa iwei ba don ha kane ka por. Kane ka taïew, kane ka por pynleit jingmut ïa U Trai. Bad kylli balei Trai me shah ha la jong ka diengphna na ka bynta ki pop ka jong nga. Ngin ïa rwai ha kato ka jingrwai u ong, ïa nga la map namar ïa me la pynrem. Ïa nga la pdiang namar ïa me la kyntait. Ïa nga la map namar ïa me la pynrem. Ïa nga la pdiang, ïa me la kyntait. Nga la ïoh jingim, U Mynsiem u im ha nga, namar me ïap bad me mihpat. Ïa nga la map namar ïa me la pynrem. Ïa nga la pdiang, ïa me la kyntait. Nga la ïoh Mynsiem u im ha nga, namar me ïap bad me mih pat. Jingim la bym lah batai. Ba me u Syiem la jingim me ai. Jingim la nga tip shisha. Kano nga kmen ïa me ban phla ha jingim jong nga, me long ba phylla. Jingim la bym lah batai. Ba me u Syiem la jingim me ai. Jingim la nga tip shisha. Kano nga kmen ïa me ban phla ha jingim jong nga, me long ba phylla. Ïa nga lama, namar ïa me la pynrem. Ïa nga la pdiang, ïa me la kyntang. Nga la ïoh jingim, u Mynsiem u im ha nga, namar me ïap bad me mih pat. Jingim la bym lah batai. Ba me u Syiem la jingim me ai. Jingim la nga tip shisha. Kano nga kmen ïa me ban phla ha jingim jong nga, me long ba phylla. Me long u Syiem. Jisu me long u Syiem. Me long u Syiem. Jisu, Jisu me long u Syiem. Me long u Syiem. Me long u Syiem. Jisu me long u Syiem. Jingim la bym lah batai. Ba me u Syiem la jingim me ai. Jingim la nga tip shisha. Kano nga kmen ïa me ban phla ha jingim jong nga, me long ba phylla. Jingim la, jingim la bym lah batai. Ba me u Syiem la jingim me ai. Jingim la nga tip shisha. Kano nga kmen ïa me ban phla jingim jong nga. Me long ba phylla.